ngalap da Jingkemen ba da Jingsongo yo blay ba sta sien na ga por yo wan wan ski ge jo fi lem ba ga program jo Potternet leng ba kanega YouTube channel ba don preng jo fi ki ba petru leng ba ki local cable TV nya ngo yo blay na ga banta kini kilat patai khubor ga bang yo banai ba ngi yo ban preng gospel ya ga ban long jiker khu ya fi we baro bangada nget baganega Jingphla leng bi arki kan long ga jinger khu ya fi in play ga e ga bo blay la le ga ji em ga jong e bat na kan ma bo blay jong e de blay bole kamba tang man shwa mar man shwa ula le mentar un le bat ya ga ban sawan ro un san de na mar bo de blay bom jukala minin mentash de bom jukot tadeng tang kwa ba pinya sa shashkore ni ga Jingphla ga jong e ba ga ngai ga long ga jinger khu fi we paro Yoro itrai kabaning kong kwa ban ai ngu yo blay ba ngai yo ngu kanikalat ban aya kanika Jingphla kanika sni te ho la bon kisngi mo ba ngala kwa ba ban aya kanika Jingphla andre ki bon be ki Jingkhanglat yang bangan aya kanika Jingphla la su chu ubaman u kwa te bangan aya kanika Jingphla andre u blay fada bon sien u yai kran be yang ba ngade ban phla ya u na mar ka ek ba ulan le asa jing em ba jonga ngade ban phla be bat kala don ru kasni ka ba ngo ong ngan wan ai be kata ka Jingphla andre kata ka men sim am ka yan le be te na mar blay ba ubaman am kwa yang abangan phla ya blay khanglat ba ubaman te hakan ni ka por man ya thu e ka kerteng jonga de arki la mare te ngo kwa ban phla shapi ba ka e ka ba blay ula le ha jing em ka jonga ka e ka ba blay ula pelat ha ka jing em ka jonga blay ula pelat yang ade ha ka ba kajing adik ya uraja kajing bam ya uraja na kwa bania thu e pia kan por ha ga por ba ngala pediang ya utrai am kadan be ka tuka kajing kwa te kajing kwa na na di ban I no e gini kajing bam ki basni ki bom te ya ka met ka jonga te kadan kajing ta na ublay ru ba ublay kuta be yang au ong ban ba ngam de shu ban bam kum kini kajing bam ki bom te ya ka met ka jonga Handrai kadon bet pede kata ka jingkwa ru te ha kado ka kwa palat ban bam handrai ka men sim pede ka kwa ban e no e kita ki jingbam ki bom te ya ka met ka jonga te bon sien ngala kwa ban e phayo ne rajan re ngamla na mar bele ngala adik palat kata ka jingbam raja jonga te bon sien nga yam marwe ru ha ka jingkwa jonga banangan e no yo ta raja bonten wa yam wan duai marway ha blay ha kapon bangalet ban khot karpat eta kerteng jong trai ha kapon bangan shong ban duai na khot be yo blay ngo nga trai ngo ya rap man be nga bangan la no ban e ya kini jingbam ki basni ona mal la bun sien phang la persang na di handrai bun sien nga kalon shi kalon na kata ka jing persang na di mo kata ka jing persang ka jonga ha kata ka sien ko baning kong le banga persang ban em nga persang nga ong try nga la rai kut baik nga ong try nga ong nambam shu yo ni raja ngan ino nga la kwa palat ban e ngan ino te ta kasni lai sni nga la e tau raja te nga la e tau raja lai sni kum ta nga kembam shu lai sni te din nang tu la ya kendu ya ki perlok chene satai te ki la ya kendi ong pidan raja te la ong em te henry ya la diru pada dan kwa hi ban bam tau raja poi bam biang ruta dan la poi bam biang nota te snule ran ten baki perlok kia ai te nga pada bam dan shu ya la di bam ju tit shu na la di te snule ran ken dan din kita la jing snul ba ki ve ki ai nga pada ngam yo ai re ki te poi nang tahi ken poi bam biang ya tau raja poi ya tit biang kum tahi te hadin nang tu kadan met pada sa jing ta jong trai nga amba ngam de shu te ban bam yo ta jing bam re nga pada am hakata ka sni ba nga klambam shu kum ta te nga poi bam biang kum ta be kan du kita ki perlok e kum ta poi bam ya se sien kidang ya kita ki sni li am kadang kata ka jing bam raja ro kala nang klan shu de shu kum ba ka por ba men shu ba nga ji bam mo dan re hata ka por am kala nang klan shu kata ka ru kom bam jong aro kwa vi ban bam be shibun te hadin nang tu utrai ukta biang si yang ngau ong biang ba ngam de ban kini ki jingban teng ru kadan ka hakamet ru kala dan kata ka jingpang mo bangal asu chu ba ngam long shu ban bam re kani ka do pada kamla ra ban e ka kwa shu kwa ban te kata ka sniru kum tahi nga kular biang ya utrai nga ong
Kenika sengiru ngandam bam syuk ngan no ngong mentah ngandam ketak syuk re. Henry shita yau ngalala ban tau raja. Dala kumta shita yau te nang taru ya kenduk perlu biam. Poi bam yang hang taru la nang double syuk kata ka jimbam. Ban ya kata ka por ke ba menshua bat kata ka por bang lala ban laisin. Hakata ka ba shista yau lei kala nang jur syuk kata ka jimbam jonga ngas ngau shipa ket shisi ngam dap syuk re. Te hadin nang tala nang yat ta kisngi por. Te kadang kawi ka jingkaran jing pastor ba ikran pastor pau raja. Ngin no ya raja ngin dei syuban ba wa kanta. Te kataru to kala dan ka jingkta. Beli ulak tak biar yung hakata ka por sisa kadak ta sisa namar beli nala diru ngala kwa bahate ban tau raja re. Ke ke bangam la pada kadika jing telot te hakado ngamla te ban no kita ki jing bambas new. Te kata ka por ngayam hi taru ngayam marui ngan duai artat ngambam artat tau raja nga khot kerpat artat try ya rap yang bat ka bam bat ka duai namar beli la snow jenjar pelat beli nga kwa ban re ngamla te nga snow kumba dan syu kata ka por ban ya rap yang ngala syu IT bitang try ya rap mame yang te kata ka sngi kumta nga duai kumta te ublei ula ya rap yang kata ka sngi da kumlashan step te tau raja ngong ni ngan thit raja biang ne kum ton re kata ka sngi ba men step banga man ne thit utau raja utrai kutta yang hantau ong habanga ngala penla ya phakat ni kumno phanang ne kta biang ne tau raja te kata ka sngi nga su thu kata ka jing kta ka jong ble nga ka ba ngam de shu te ban kta tam khnjet ngam de shu ban kta ban ne thit ya tau raja te nga kham thit shu kata ka sngi ong shu anam thit shu ngandam bam shu hiru namar ble ngala adap kular khama jong ble ngandam bam shu te kata ka sngi kan ya kam tai ta ki por te ngaklam bam shu hiru ya tau raja kata ka sngi ne do ta ka sngi bangala kular khama jong ble te nga ong ru ya ble nga ngala da me pelat sisa yang ai new raja am bangandam bam shu kamot nga kular bangan syakri hok ya me ka kerteng ga jong me ngan pla ya me kat sha bangan ngan pla ya me ba me la ya rap ya nga bangan bam shu kini ki jimbam ki basne bat kum ta hi tanah ya kisni te kata ka jing kwa bam kam kwa shu ra kata ka met hoi ka don hi teng ka por ba kawan kum tu mo kawan hi ka por ba kwa ban bam re kata ka la te kata ka do ban ye sha ban nom bam shu te kata ka por nga su thu ong plan kan ni kam de te ka bor ka jonga ngala su thu kan de ka bor ka jong ble pun sien nga persyang na la de nga kalon si kalon nga bang si bam andai ha kata ka sni ka bangala kula si shan lo man sil ngala kula si sha kman jong ble dan do kata ka sni nga klampoi bam shu tau raja te nga su thu ba kan ni kam de ka bor ka jonga ka de ka bor ka jong ble de ble ba ya rap yang bangan la ban kini ki jimbam ki basniu ban nga kwa ban ya thu ru ya pm ban si sha nga sniu ya la dm nga de kata ka khon yo mon nak mat jong ble na mar ble nga sniu kat ka bangapan no ble ble ai bete ai bi kita ki jimpan ki jonga nga hagi tu ki por bo ilok jonga empat kala ka bamon te nga shin duai ve nga ong try nga ong pen kala ya ilok jonga ba in kala ka bamon na ba in pai no shami ba in yo ka jing pen em te try pen em ni ilok jonga mentai la kala ka bamon ni la syakri lam haju te nga ai wo si sha ya ble mo bo la pen em ya ilok jonga ba ya ka yin ka stem ka jonga te nga ai ngur ya ble em ke ka jingpan ka jonga nga i ble unjukan tat te nga ai vet nga i uni ble jong ni em ula si sha ban ai teng na ki brio em dengi pan ki kemla te ban ai mentan re nga i ble jong ni em uni ble banga nga syakri em ude si sa tau ble ubam ju no ho nga su thu ya na di nga ngam dan ki ki pan re uni ukpa em ubakan jam siam ude si sa tau pa ubam ju no wat lang ni long kita ki brio ki ba teng mo haka jing long brio teng ni kelet ya ble jong ni re uni ble em uba ni syakri umju no ra umju kan tat umju paidin umju ong re bangan sa iPad ha ka we ka sni lan ngan sa ai ha ka ha we usnem en renge i kita ki jimpan ki jonga em umju kan tat te u ai be kat ka banga wapan em bat kan den ru we ka sni ka ba nga so thu she sha ba u ble em nga yo yam ka ta ka sni na mar nga so thu ba u ble em nga o kat ni u le bahaya nga kat ni kan ni kur khu ya nga kat ni kan ni la pelat ya nga ka jing em ka jong an re
ngapat ngaklam ai nut kata ka dot nut ka jong asyo ute. But laju bon kisni em ba uble uci keren be ngau ong ba kumno phala kular yang aba pan play yang an redo kan ka klimat pampat play yang te ta kada kadan katha ka sngi sanjan mana ka me oi sngi sanjan ba ngakwa kan ban ai no kan ka Jingphla na mar ba ngala kular yo uble hindai ngaklam pendam te ngawan ban kan do pastor nga ong pastor ngakwa ban ai no ka Jingphla na mar ba ngayo sngi ka tik beti ka men sim jong amala ka sngi kat bangat pat ai kan ka Jingphla ang ka tik bet mar bele bangala kular ka man jong bele ngala kular yo nga ong ada me pelat sisa yang bangan la ban kini ki Jimbam ki basniu ngan play me te kumba ka tin ka jong bele ko ong na ka Matthias Shipau lai fu ar lai fu lai mo ko ong ba lada unu ban play yang khamat ki bre waru ngan play u khamat pa jong aba beneng re lada ngi len te mo ur on len yang ya khamat pa jong uba beneng hakan dikasih kan ba nga ai ngu sisa yo ble ba nga yo ban pla sha pi we ki ba pet hakan ni ka por ban wa kwa ban ai men sim ye piru mo ba piru lada pidang ban me kini ki Jimbam ki basniu wat nam persyang na ladi ba pen I na marbele lada pi persyang na ladi pinom la te ban kini ki Jimbam la ka long raja ne golden ne secret ne drops ne kino ki Jimbam ki basniu ki ba nginde ban bam wa kwa ban ong ye pi ba lada pi hi pi persyang na ladi ban ya kini ki Jimbam ki basniu kwa ban ong pi pinom la dalene ba pin Andre tang ko we ka ba pi la ban kini ki Jimbam ki basniu ka de tang la da pi pai sisa sho ble la da pi la ai ti sisa ya la di how ble kamot pin la te ban no kini ki Jimbam ki basniu na mar nga su thu ya la di bangala yo mat bun sin wa persyang na la di andre ngam la andre ha ka ba khandu hi te de tang ha ka mon ka jong ble sisa nga su thu ya la di ru ha gitu ki por ngakwa bahaban andre ngam la te andre de tang kan ko bor ka jong ble ban ngakwa ban ye thu ye pm ding ba jong nu ngala ban ye ni raja ngakwa ban ye thu ye pi de ha ka por ka ba ngawan na kan ka Bible school ang ne Potternet nga ong yo try nga ong try nga ong nganget ba ha ka por ba ngawan kan ka Bible school nga ong nganget tem men pelat yang ay kini ki Jimbam ki basniu ki ba nga jumlian ban but ha ka por ka ba ngawan Bible school ang ni ne thu ye pi ba nga bam artat yo taw raja nga wan jeseng po ya ka por ka ba ka shong jeseng ngam junut pan bam no mar nga snok ba kan long ka ba kan tang ha ka ta ka jaka ka ba nga syakri yo try ngam juba me kan re ka por ba dan shambar de ha ka ta ka por ba nga shi bam te nga shi ong ba yo try nga pelat yang ha ka ni ka por ba nga wan ha ka Bible school nga ong nget da ka jingit biting ka ran ka man jong bleng nga try nga nget Bing ba nga wan ne ka Bible school nga ong net ba men sa pelat yang ai kini ki Jimbam ki basniu kam ta te ha ka to ko por ba nga wan ne ka Bible school kan ba ka jingele mar blade ngakwa ban long kata ka bri ba janai khma jong bleng ngakwa bangan kini ki Jimbam ki basniu bat kom ta he uble uklam ino yang ha ka por ka ba nga wan ne ka Bible school nga yong mat shi pun ki jing terku ka jing ka jong nga su thu nga yo mat sisa ubele upelat yang ana kini ki Jimbam ki basniu ubele upelat yang ana ki Jingmlian ki basniu ubele upelat yang ana kata ka Jinglong ka bardem mentang long syukum tan re menta pada kala long dak we ka men sim mo te nga ai ngu sisa yo ubele de lingba jong ka de ka Potternet lingba jong pastor ba nga long kumne hanre nada kam de sisa anda kata ni ka ministry nga namlong ra kom ni ma ble nga su thu ha ka por ka banga nga dan kala ka bang wat ning kong ru de ling ba jong ka ni ka Potternet hi bangai ya ka video ka jong pastor ka khubor step de da ka video jong banga sa kala ka bamot banga sa poi wan jeseng hang ne nga sa long kata ka jing ka jong ka ba khambat uble mo ling ba kini ki shakri ki jong ble nga fu ban ai ku ble ki pastor ipi ka ni ka jing shakri ha ka ni ka ministry mo ngo kwa ban ai kple ki we pi we dealing ba jong ki ru ngan long kum ne na mar dealing ba jong ki la ya rap yang ngaling ba ki jing duai nga su thu ha ka por ba nga man chen jang nga wan pan ki jing ya rap ling ba jong ki ho ki na ban ai nga ta ka jing ya rap ka ba kan jan do andre ki ai nga ka ta ka jing ya rap ka ba kan jam sim
kia rap yang ling ba ki jing duai ha bang nga khot kerpat ki nga pastor nga ban twai le menga bang long kum ta ki kloy ka ban ya rap ki kloy ka ban kershan ling ba ki jing duai ban nga ai ngu shi sai ki ling ba jom ki nga long kum ne mo ban nga ai ngu ru ya uble ba uble ulat ngap shi sai ki jing duai ki jong ki jing duai ki jonga nga ai ngu ya uble ki ki barok ki ba ulat le ba ha ka jing em ka jonga tang ka ta hi nga kwa ban ong ya pi ba wat nam persyang na ladi pinom la eki ba pin le na ladi pinom la andre tang ka wei ba pin shu ai ti bit tang hau trai pin shu ai ti bit hau na do ka don wat lada pi dam dan hi ka to ka jing atatin am teng gibre ki ong ba lada dan ka mon na ladi la ban le ya ka eki ru la ban ya ka eki ru andre nga kwa ban ong pi ka wei am lada pim ai ti rot hau beli am ka wat nam ong ba lada kadan kaman ngin la nre em kanam long kum tanam mar ngala so tho ye ladi te ngadan palat kaman bangan kini gi jingban gi vesniu en nre ngam la ravan kita nre di tang uble shisha ba palat di tang uble shisha ba yarab habadan hagi jing jenjar habadan gi jing habadan kita gi jing ye le jong kan ka perthai di tang uble shisha te tang kata hi ba kwa ban plang nget ba pin yo ma jing ko khui we ping we na peng jong pi gi ba pe ya kan ka for naga bentang from Jingphla amen nganget pagani ke Jingphla da long ke jingkar khu ye fi we baro ru blay ba ngi shakri u de blay joki kamba tade ing ta shate sha khom adi bor jing pak jing stam jing dum ki bor jo bomman ki bor jo shaitan ne ki kam auria ne ki thok shukor ne ki kam ki bolong persai ke tin ke jong blay nganget de ta u jisu wala bat em ye fi wala pelat ye fi tane ta kam dan ki bam la bo try tane ta wat judo jingkermen monong te try eat nam eat show yanga te try dang map no map yanga kwa banong if you try bangi shakri to try ubas bun uba kloy ban map uba kloy ban kya uba kloy ban le ki kamba tang la da pp shuan be am daga donut ka ba penrit tang daga donut am ka ba shania fruit ha u ba daga donut ka ba wet try let bigi kamba na kam daga jim jofi kwa man dwai ne por don pring jofi fi don hospital fi pang fi stam dan pring jofi fi don ha ki ying fi don gi jing le ki ba bon gi jim gi jong fi pim la sho plus ko la chi sha ne kwa ba don fi gi shakri u play u bala na do shano ka babel ka ong ta u try ong along mangau try u play halor ka do baro apot don kam la bat nga kam don gi bom la ba try ban chia fi like if you jing ta jing ko ngi jing jing le baro jo jing ko ban dwai nam ta jo fi ni ka por but ini ketika diang jo fi ta ka jaga fi sta man ra go ga ti shin jong kam ga da ka jing hallelujah han thing with jisu wo kom ni jing pang ji stam jing dom jing le baro pat kan ria ta ka jo jisu try ga ka bor ga teng ga jo me ga don ga jing pa sla da try ka jing pa sla ga jo me try ka pan jot ga le kor jing pang baro jing pang kan sar pan do pan dam dat ngai bodong ke jing pang au rendang osu fagas jong fi pang aga teng jisu hallelujah fin long khap long klat hallelujah oh shisha hallelujah ka ke jing pang ke shin tur ke jong fi hallelujah ha ki dominate ke jong fi try pan khia ke jing pang hallelujah vi don atli ke sis ke bodong ke plakon fi try on pan khia hallelujah yes lot try me do blay no pan khia try jisu hallelujah don pring jong fi ke dia ke sing fi accident hallelujah gani shing ken long ki bala khia no agani ka clip mat haga kerteng ga jong u jisu dan apeng jong fi dan ga jing bang pile na kran haga kerteng ga jong jisu ta pile jong fi un khia no haga ka clip mat ka bamta hallelujah dan apeng jong fi dan jing pang nyang khar ga so utra men khia ini ga nyang khar jong fi kon jong fi dan jing pang nyang khar ke da khia ga da klein dan apeng jong fi hap snyo ga da kran ga nyata ga jing hap snyo ga da sange no na do men ta haga kerteng u jisu dan apeng jong fi pang gi khmat ka shan ka khmat jong fi utrai men kia ai ka khmat ka skor jong fi kawan ka jing pa kawan ka jing sawa ka skor ka jong fi ka dan ka jing kelut na kran aga kerteng u jisu ka da yo kia no men tahi hallelujah ka dan ka jing king ka dan ka migraine ka dan ka ta ka jing pang ka ba ki doktor ki al ka jong ka kerteng re kwa banong haga kerteng u jisu ba ka ta ka jing pang baro ka pet ka ken ria na fi ka dan ka jing pang ka ba fi klet bi hallelujah haga kerteng u jisu hallelujah fin long kia fin long klein ke jing pang dementia kan jana ke jing pang OCD kan jana hallelujah jing pang HIV kan jana wa ke jing pang AIDS kan jana hallelujah kan no ke jing pang ha ke teng jisu kan dam krop hallelujah fin ke jing pang wa fin yo kon
Utrawan ben kia ifi hallelujah kadang ke jing mi snam api do. Kalau continuous kena ke snam ke mi ke sangya ano do menta. Ngomong Jesus lo ben kia ke jing pang. Jadi ke beri ke pang mi snam kat arsenam. Gum jo ben kia ifi gong ke ke sengi. Hallelujah ke jing pang ke gum no ke pat ke kan ria bo fio kia ke do. Fio kia wana ke men sim. Fio pediang ke jing kemen ke jing sok na utrai. Hallelujah ke jing ko slai baro ki kan ria bagi bojum man baro ki la sharam haga gerteng ke jong Jesus. Fide ke beri job. Ia kamba ke jong try na do menta long kemen ke dono ke kemen belum ke dawai ke ba ke dono ke smusi ke terkong gi shing hallelujah ke dono ke jong pi long kemen do menta ke sngi mau try wi je fi pen khia fi pla fi pen thmai fi hallelujah gi kon jong fi ke ba te gi drox gi light lot baro ha ke gerteng u Jesus amen but amen kemana keren ni ke por kan mau u Jesus ha open khia ya baro tadai tang ngai open khia fi baro ha ke sngi Bangik yung snake ndo ini gisngi man pilawan phone pilawan ro isa kenika present juga ponet ang niha open Nongthymmai Nongkhryiem ngidon ang ni terus ngi ba ro sisa jan do por khat we be jem step trying to kuifi go bless you god amen